Tai lem tu te. Kumno mynta. Ban ïa stream nga nang poi sha ka message jong phi te bro la wai rai. La wai beit tu te. Dei hi la sa duh shipang shipang tu ka. Comment jong nga le. Ri thah ne mobile i. Oh, la khreh. Switch mobile me te ka dei on pangkha la, on pangkha ram ne te switch ba la mobile nga la. La duh biang comment mo kumno mo. Welcome, stupid. Nga lyngngoh te leh ïa ka jingcomment jong nga leh, bang nang ïoh tu wei leh ban comment na jrong leh, kumno mynta leh. Shano ïa jah lut leh baroh khoit. Shano ïa jah lut baroh khoit leh bai. Shano ïa jah lut. Aishwa 1 vs 1 bro. Aishwa 1 vs 1. Kano ngut wan rung ngut. Kloi nga em. Bo. Kloi tu wei leh, tu wei leh message nga mat ïoh leh bang kham kloi. Bang leh. Ai nga boss. Ai nga 1 vs 1, 1 vs 1 bro, da one ban job 1 vs 1. 1 vs 1, but une. Da 1 vs 1 ma. Da 1 vs 1 ma. Ai nga 2 v 4. Don arngut hangne. Ade arngut. To ba don arngut don ke kat ba lah ka comment ma. Ai nga u Pi Nongrum se boss. Ai 1 vs 1 kat ba lah i comment ma. Lah comment 4 ne, lah comment 1 vs 4 ne, lah 1 vs 1 ne. Kat ba lah comment ngan shna kata ka room. Kat ba lah comment lah ma. 1 vs 1. Mano mano comment 1 vs 1, wut comment wut. Kat saw kynthei shynrang. Kynthei me, kynthei. Ani mem, kynthei. Kat saw, kat saw, kat saw. Kat saw, kynthei. Kat nyo me, kynthei, kynthei. Kiba phah rematch ïa ka rim bro, don la. La ïa wai. Big news ïa. 1 vs 10, lore. Da 1 vs 10. Ndere 1 vs 1 ro, 1 vs 10 direct tu leh. Lah 1 vs 2 bad u Pi Nongrum. Shu mai leh. Ïa box te shabar kai pramar wai kai. 1 vs 1 kloi. Ym don re ba kwah leh kai rematch ïa tu ka game. Don ne, ym don ne ba kwah rematch. Mana ai 1 vs 1 noh ta. Shna 1 vs 1 noh ka room ma. Rematch noh 8 baje. Rematch. Shna 1 vs 1 sha ma, sa ai rematch bit ma. Solo. Apa shna room la nit tok. Ai kai kumno, wan shawi kan. Rematch noh mynta, shibit, leh kai noh, kumno mynta leh. Bym long network. Te kano baje mynta, peit sha kano baje. Khyndai ngut te leh bai, pyndap 14 15 ngut te leh bai. Dei kwah ban rematch noh, pyndap 14 15 ngut stream ma. Lol, bhai sahab. Ap ngan shna shi game kane ka ïa la. Kiba kwah ban rematch ïa pyndap noh ka stream ma, pyndap briew noh ka stream, share noh dum dam, te pyndap briew noh ka stream. Pyndap briew noh ka stream wut, kiba kwah rematch ngan rematch sa shiphang wut. Tang shiphang ngan rematch noh, da dap hynñiew 8 baje thik ngan rematch noh ma. Kloi wut, kloi wut, kloi wut. Pyndap noh ki briew ntu ngan pyn rematch noh ïa game noh. Namar ka game mynta sngi ka leh khlaiñ lah. Kine ki nong check. Wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew. Oh, password dei tang san ma. Man join man. Password dei tang san lah bai. Ama. Password dei tang san lah join man. Yo, yo, pedeng. Me ka tur me khein me jikup mem dei me jikup ka tur. Ni khein me jikup ka tur me. Password tang san wat join wat. Pi nang rum. Shi klukar shi tau pat. Ala kan ju i. Langsung menuju sentrang kami kita putli mentah. Free Fire India is set in a Pyndap, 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 kasan ngut pyndap ngan pynlehkai bad. U hap sim ksa khong bro. Pi nang rum mynta sngi pynlehkai pi nang rum, la slem ju lehkai shu pi nang rum la. Haba ong tu bro rematch kumno mynta. Rematch ka ïu la, bang bro. Oh bro, oh bro jong ngi rematch ka ïu la, bro um don shuh la, tang khyndai ngut la. Sano ka jia bro khoi lan pyn rematch noh wut. Khyndai ngut in pyn rematch noh ïa ka Redeem Code bhai sahab. Peit sha ri pi nang rum bam ju lehkai shuh man la ka sngi la peit. Peit sha pi nang rum. Balei la pi nang rum kumne la leh khlaiñ man la. Leh khlaiñ man la peit shuh leh. Nang la peit ïa dien leh ba leh khlaiñ tu ma. Ndai la kan leh khlaiñ tu shong sah harum la bai. RBS Avenger bal pi nang rum bhai sahab na man khrwit ma. Bang ka stream mana kwah rematch leh. Wut share nam nam. Mynta sngi da stream long ba share video la, ja tang tang comment la. Long ba pynlait video la. Nero dikit dong. Mida, mida. Wei, wei, ar, lai, saw. Bermuda, pi nang rum is coming. Wei, sap la khatwei ngut ap ma, ngan rematch noh ma. Shu wan lait. Leh ma bro, balei mynta la Alvin leh. Bang, shu wan lait, bim la sngi te la bai, shano balei mynta la kai shu la. Ap la ngan rematch noh jong ka Bermuda la, bai ma. Da dep ne shi game ar game ngan pyn rematch noh jong ka Bermuda, katba kiba phet ba phet te ngam nang pyn rematch shuh re da duna baroh shuh shuh ma. Da dang duna duna te pynlehkai la bai ma. Mynne 23 ngut te don la. Ai 1 vs 1. Kynsai, 1 vs 1. To ka 1 vs 1 bai na. U password dei tang san ma. U password dei tang san la bai na. Phi lah ban join, phi lah ban chim la. U pi nang rum ju lehkai shuh la bai, kata dokai la ban lehkai. U pi nang rum bad u danger la mana ban la la. Lehkai la bai la shu ïa sei la ka sap ka sap la. La shu ïa riewin nam tai sei la ka sap ka sap la bai dan bok ngai saw raw la. La shu riewin tai na ka. La ka jong ka sap danger la ka jong ka sap pi nang rum la ka jong ka sap la. Wai bai. Ki nong comment jong nga sham ta sngi shano ki jia lut. Da ba kwah ban rematch sa comment rematch ma, marpait. Da bym kwah re ngin lehkai ban bukban. Dei re u Kynsai. U Bijoy YT. Ha, kumta ma. Im Kynsai la kyrteng. Ato comment message sin ne bhai sap ngan peit jong. No la kan. Bijoy YT dang wan thymmai na stream la try ma. Kumno na? Ka kyrteng ka ïu jong phi Kynsai la. IBR Bermuda boss. Ai nga 2 vs 4. 2 vs 4 ruh don, u ba kwah 1 vs 1 ruh bun, ba kwah ïu ruh bun, la bai mynta sngi. Kan pynhun tang ïa la mynta sngi ma. Ni pynrematch ïa ka Bermuda la. U danger bhai sap, wat lehkai danger. Ngin peit ïa u danger bhai sap, u Madu shano mynta sngi Madu ni la. Share leh na la tu ka stream thymmai ha tu group session. Me long nong share stream mong ma. Oh. Min long network mobile me min da bak long shoot nang kli yang. Da bun bun. Oh, danger bhai sap. Ma pua pynïang pynïang ki bak. Kam shole le. Kiba kham push ban lehkai le, kam i bang la lehkai ma. Kham bun kane ïa la, la bun ba push kiba lehkai la bhai sap. 1 vs 1 danger la bhai sap ha pynai dum. Pynhun ïa kiba kwah 1 v 6 ngin peit kai ka gameplay. Mano ba ai ong 1 v 6? Mano ba ong 1 v 6 la? Mano 1v6 wut, ong wut mano ta 1v6 ngan pynhun ïa uta la. Oh, da ïoh 1v6 leit leh bai. Ïa uta leh bai ngin pynleh kai, mano ba kwah 1v6 ong wut. Yo, yo, bro, mano ba kwah 1v6 le, stupid. Stupid bai, mano tu ba kwah 1v6? Comment nga wut, ani nga kwah kum kita la clear la. Kwah clear ba sholeh sholeh la bai. Kino dei player 1v6 wut, comment nga wut dum dum. Kiba kwah ban lehkai 1v6, u Kynsai, u ka ha nga boss. Ha kwah 1v6 ma, Bijoy. Em nga ong ne stupid dei mano le, ba kwah 1v6 le. Bong danger bad u phi nang rum te le i kop ïa neh ba le, game le dang saw raw mkna le saw raw mkna long ba le kai 10 raw le ba ine te bai. Ïa neh ba le game. Don kiba kwah 1v8. Nah. 1v8. Ngecil lah, no. No, stupid setiap lah. Oh, bai, danger lah, wat lehkai danger. Wat lehkai, yo, danger, bai sap. Mano ba kwah ban rematch katu ka Bermuda sa comment mo. Dam don re ba kwah, in sa ban rematch lashai lah, bai mo. Kan kai pha he. Em da pha don ki player ba lehkai 1v4, 1v6, batai bong, wan pynwan ha stream la, kwah ban pynlehkai 1v4, 1v6 la. 1vs2, bai sap. Sumpang ba la 1vs2, nang kwah bai ki 1vs4 na 1vs6 la. Le aja. Bhai sahab, aaja, 1vs2 mein, bhai, ruko zara, sabar karo, bhai. Don ki dos nga ba 1vs6. Oh, pha wan kita mo stupid. Kita mo stupid kiba stunat lashai ngan buh 1v6 pa ka thumbnail ruh da don ba wan lehkai la. 1vs6 la stupid da don kiba lehkai la. Ai 2v4 ïa nga, ha? Ïaroh panel, panel ruh ym don le. Uto, ïa tu Eric le ma, ap khot ïa tu Eric le lashai le. Ïaroh panel la 1v6 ïa Eric le lashai. Ap khot panel no le lashai le. Khot no Eric le. Ap khot tu Eric me nga te panel ap khot tu Eric lashai le. Ruh dem stai dur dem stai te. 1v6 khot no panel user lashai. Pynlehkai no panel user. Ba ki pro player nrungut lashai la ma. U lehkai ne ym lehkai ngam tip re man khot pynlehkai la lashai. Khot na panel 1v6 la ma. Ai ïa nga, ai 2vs4. Une dei maheh le ba kliang kyrteng dei, dei maheh ne kumno ne. Batai shuwa da dei maheh, in ai dam dei maheh, kumno ma re. Dong shuwa dei maheh ne dei re maheh. Thiah shuwa pha mo nga ki 8 baje. Nga pat u Kynsai ai 2v2. Bad u Kynsai 2v2. Padon. Mo la ta Kynsai le. Phong pada dei Bijoy le, phong Kynsai le. Kumno mynta. Kum pham ithuh te ma. Kumno pham ithuh te ma. Kata kan pham he ai 1vs4 le kham i bang. Oh, ka 1vs4 kan kham i bang mo. Ka 1vs4 kham i bang le. Mano ba kwah ban lehkai 1vs4 mo. Ka comment le. Mo kwah lehkai 1vs4. Peit ïa u Kynsai. La shah ban. Ha, ani ban jop. U Kynsai la shah ban le. Kumno mynta shah ban Kynsai le. Nga dang i mynne dang at ïa nga le, mynne dang sngi le. Kumno mynta shah ban le. U Kynsai ïa bong. Ïa nga bad u Kynsai 2v2. Em tu ba shah ban le Kynsai ïa la bong la. Comment ïa nga le Kynsai ïa la. U bun ba le u Kynsai le. U jynjar ba i Kynsai u bun ba le. Kynsai Lais, Kynsai Pani, Kynsai Gop Gop ruh don Kynsai. U ki bun ba ki Kynsai le. Kynsai Lais la shah ban. No. Ai, la shah ban. Mo. Ngam tip le kata le, nga kylli mynne nga nang i dang at le nga Kynsai Lais le. Hano i kop hi re le ba dei panel ruh tu te lehkai ruh. I Kynsai Lais u la. Hei bad u panel. Kumno mynta. Um dei le panel tu Kynsai le nga i gameplay tlot le bai. Um dei re panel le. 1vs4 ym da lah pynïap le. 2vs4 ym da lah pynïap le Kynsai tang ar kill ruh. Kumno le ym dei panel le, um dei le. Nga dei big fan mo. Bro, oh, kumta mo big fan mo bai. Big fan le. Set mo. Ai tu Baduk bad no maheh le, pynwan ïa maheh bad Baduk le shibit, no Baduk ruh jah shnong le, pynap share ka stream Baduk le shibit. Ban ïa kynroi maheh bad Baduk le, kham subang tu pra, ba dei ki player na ka. Kata ka jaka ba wan ki player ba heh ba te. U Pi Nongrum, la mut comeback le Pi Nongrum, ne kumno ne. Saw raw ruh le la long 6 6 raw la, ai 2v4 pha. Ei ma on tang sai pha shipang ma 2v4. Katno ngut Aiden la. Pyndep noh bro. To ai ïa nga u bad u Kynsai 1v6. Pynkai ngi. Mano la 1v6 le? U Kynsai 1v6 ne phi ne la. Bijoy. Mano mut la kai 1v6 bre kyrteng mano la. Ngam de, ngam da. Mas ni khu u Maheh. Kumno u Maheh, sa khu la. U Kynsai, u Kynsai, un lah shano la 1v6 tu sngi ba ai 1v6, 2v6 ruh ym lah la ba ai tu. Un siat tang arngut ruh ym lah pyndep te le shi game le, nai kumno le. Da pynok man arngut ruh, lem pynok te le Kynsai le. Kwah peit noh da kiwei. La kwah peit da kiwei la nga ruh bai. Jai jai palat la kan sia de. Ki bon wan la stream rush bit tam la kham i bang mo. Kham i bang la stream rush bit tam tam namar kham i bang la stream la bai. Kehurong bai sham. Sa rang la kyrteng ai Maheh em bang re khat kyrteng khat. Oh, la phi nang rum la bai. Jai, jai ka game te password dei tang san la ma. Ban join lagi ba kwah, kwah tang san password ma. Kwah peit kai ka gameplay jong ki Ultra Legend Pro. Shano ka jala. Pha ong i bang re temo, ai one v temo. One shot, one v one, one. Kynsai, one shot, one v one. Ban jop. Bai sap one ban jop dei. U Kynsai kwah ban lehkai 1v6, pham lam nam lah te ba Kynsai, da pha lah te ngan pynlehkai beit pa 1v6 ruh. Da dei u Kynsai leh ba da kai bat nga. Kumno, arngut la hynriew ngut. Free Fire. Arngut la hynriew ngut ne kumno, ka wang. Nga la shah ban ka rang temo. Balei kumta la shah ban ka rang le. Payus balei lehkai ba da kar bam shah ban re kumno le. Shah blocklist lem, shah ban la katu la. Ka wang beit bro, ka wang beit. Lem na, pynlehkai u Kynsai 1v6, 2v6, u Kynsai la use hacker re dei. Hynrei te dam use hack panel re u Kynsai te, 1v6 te. Ïa, tharai re u Kynsai kan ïeng slem. Un la, ayu beit te la, hap ïap beit hana ba ïeng na ha lobby, ha lobby te u Kynsai te, 1v6 te. Oi. Oi. Kynsai, ong wut pha la on panel la kumno nan pynlehkai 1v6. U ban jop, la bo hi stut thlok abo. La shu riw. La shu riw, la shu riw, la shu riw. Une Kynsai te lap noh ïong noh, pat doh lap la u re nai la u re tam ne. Wat lehkai u Kynsai. Mano ka gil ïa u ta ba pro. Nongrum leh don bar ban jop leh. Kumno tu leh ban jop leh. U, bhai sahab. Lehkai mynsiem ma. Sa lehkai second game ma, stream ne shipang, sa lehkai second game ma. Kan da upload video kane ong jynjar ba me nang lehkai ong ka slow ba me kane me. Nga la off. Namar ba la shah ban ka rang. Wat. Te ngam ai shuh re 1v6 da pha on panel te ngan ai 1v6 da pha on re te. Ngam nam ai re 1v6 de pa te. Style re ai 1v6. On da panel kan sai wut ngin pynlehkai 1v6 de pa wut. Panel VS. Oh, ngan spot Eric la sai ma. Da panel Eric la sai kot. Da ka drip line panel la sai kot la. Pynlehkai da ka drip line panel la. Mano kwah test kai ba ki panel la pynlehkai la sai. Sa wan ïeng opinion ma, kiba kwah test ba ki panel, sa wan ïeng opinion sa ma. Lashai dang khot da ki panel. Ooh, Pi Nongrum la ïoh raw. Yes bro, Surye, Kynsai. Tu Kynsai leh la khot ïa u Kynsai leh, bhai sahab, u Maheh leh tu, Maheh. Maheh, bad u Kynsai, bad uwei sa uwei Kynsai don, te sa uwei Maduh don, te don kitu lai ngut te leh. Ka stream te leh, ka la shu khih beit tang haba rkhie, bad pule comment ra haban leit sha khrum beit leh. Pule comment jong ngi siat leh, donkam leit khrum te leh, shipang pli khrum te bai. Ha, kwah ïa test bad panel. Oh, tan pynlehkai lashai mo. 1vs1 ne, 1vs4 ne. U panel te bai, phi la tip ïa, u lehkai beit 1vs4, mynta u lehkai ruh 1vs1. Ngam pha, ngam betray. Ïa tip ri, bai sap. Mano ta leh? Oi. Mana? Mana? La bhai sap ma pu ban jop lam comeback ra ta. Oh la comeback la ban jop sirau la. Ngam la pi la bhai. Ma he ja chana la ma he. Ma he ngin pynlehkai da ka ïu la ma he. Mynta sngi la so boring la mynta sngi da. Ni pha la katno sien. Yes, yes, samla. Le. Le bhai sap, le. Tu te la re, ïa kren ban ïa ka krum tu te nga am tip ram pule ka man re ïap lut ki ban stop ka man jwit. Eh me, bi kren kumta te pule pei bet ka tu ka man tu la me. Ka kumta te jynjar. Tau kali she me, la ka nasin me. Nga te, nga ïathuh ïa la jong me, mla ñiew le ma. Phi te ngam tip re ka nasin nga te. Kali me le ka nasin. Ong ne ban jop bat ïum blin ne le. Pek li bai sa, ba bla kai wan biasa ne pek se. Ka ong tum tuam tum tuam se. Ra na ïa ri ro bai sa. Oh, phi nang rum ai lar le bai. Mai lar le pek gloo wall ro. Wat ju ai lar na phi nang rum mo ka ong bai. La dep kynruh ne kumno nga la ïa. Ñiew shuh. Ïa mla ñiew shuh re. Eh. Eh ni biang ngan sai ba klim tu. Te meh te la jynjar la te sai te. Mla ñiew shuh te meh la jynjar la. U ban jop la comeback la, la comeback ban jop la. Ban jop is comeback bro. Wat lehkai ban jop lashai. Lashai sa pynlehkai riddim kut biang ma. Ba ïoh mon te san ngut. Ah. Ah, ah, kan sa. Oh, me. Kumno mynta le. Hello, wai. Kat san ngut te le me. Next ai nga 2 vs 2. Nga nang shna 1 vs 1 te le wai. Kumno mynta. Wan lehkai 1 vs 1 te le wai. Bijoy, wan join lashai la fast mo, pynlehkai 2 v 4 na ne 1 vs 4 mo. Send ID room, phi. Ap sha da dep kane mo bai. My friend, ap sha da dep kane mo bai sap, da dep kane mo sa. Nga kwah pynpoi 50 ngut. Ai ïa nga 1 vs 1. Oh, ni te shim na pha ba meh te. Nai buh sure na mynta kiwei kiwei ma shim lut na pha 50 ngut te shim na pha marwei te te. Kiwei te hap shong la kai game na pha te te. 50 ngut ïoh pha te ma he, ngi te shong peit kai na te. Oh, la sa kawang u. Eh, ni dang don kata ka skill Sonia le. La wai player PUBG ro da kait ma bai le kai. Bong ïa player PUBG ym don ba lah le, kumno mynta le, style le mynne le. Ai so ïa nga mo 1 vs 1, oh, 1 vs 49. Ai ïa nga 1 vs 1 pha. To wan join join. Kynthei na game ruh bun ba ïoh nga tmo. Ade. De bai sap. Ndei re pha kum ngi khynnah te sngi ma ngi te ym ju nang le ita ita. Ngi te ba sempul te le bai. Ngi te khynnah sempul le bai, ym tip le ita ita le. Ma he. Nga long ma he le te ka daw. Ym ïoh le trai ngi tang kawei re. Ba ïoh re shi ïoh thynnah le ma he ngi kawei mo. Ym ïoh bun le, ym ïoh ma he le. Ma he te le buh kai ka diang ka mon. Oh, ban jop mih kum rngai le. U player ba lehkai Free Fire bad lehkai PUBG le ne mo. Namar ne ruh lehkai Free Fire ri mynshuwa ma um ju lehkai ba suru la lehkai PUBG le. Ai no kyrteng. Ai na ba nga sa ai do yu do. Lo bro, lo one bad nga, 1 vs 6. Markel, 1 vs 6. Ade, shna ruh 1 vs 6 shu la nga te. Shisha mo kren kai mo 1 vs 6 le. Nga lehkai Ludo King. Le bai sap, lehkai Ludo dei king tu, dei king jempa jong ka Ludo. Ngam tharai ba dei ka Ludo game ma. Ka dei ba ka Ludo ba kham mih hynriew wei de da ïu. Wei le 1 v 6 le. Te le 1 v 6 ro le bai bai sap. La thikna ban kawang bai 1 v 6 dei. Nga kwah ym kita hi ki player phi kyrteng kumno la game. Phi kyrteng kumno la bai game. Ai shu 1 vs 4 ne 1 vs 6 direct na bai. Kitu ba 1 vs 6, 1 vs 4 direct na nai mo. Ludo te 1 vs 6. Ah, Ludo 1 vs 6. Ah, Malung le 1 vs 6. RIP nga dei. Mano tlot, mano tlot, mano ba RIP le. Mem tip jai le nga da RIP le. RIP dei ba ki khynnah da lap le. Em dei re mano mano re. Kiba da lap ba ki dei ki, kine ki YouTuber ba da lap da lap le ine kiba wan. Ludo te ba mih. Dud, ade. La wai, la wai beit me, nga dei u Raystar le, aku nam ta. Oh, la jop u DS ban jop la man, pynlehkai 1v6. U kren shisha na kren kai la tu ba ong 1v6 la, pynlehkai 1v6 la. Ong wat ngan pynlehkai opinion la 1v6 la. Tapi kren shisha ngan shna ka room la. Kloi, kloi, kloi. Pha don u boit ne em to. Ha? Tong ut pha, phan lehkai 1v6 ne kumno ne? Phan lehkai sha 1v6 ne kumno ne bai? Da lehkai 1v6 kan shna room la. Boss ai lang. Tong an ai kan. Pha don boit ne em to la, boit te bat don la bai ma. U, use skill noob. Bai sap dong ta ma bai pi nong room. Soba ban mih na. Pynlehkai redeem code em, pynlehkai shuh boss. Em pha slo ngam pynlehkai re. To wan join noh san password wan. Mano ban join pesan ni password. Okay, para daw nga u kynsai pha slo. Oh, ne kynsai tle. Shipang na kawei ka kau, shipang na kawei ka kau. Eh, le bai. Pha subscribe lut da ki tu wei wei kau ïa nga pha khnang ba ngan bun fan ïa nga. An poi la ka poi fan ïa kumno kumno ra dang na ba subscribe pha 5000 kali trai. Swing it only when you mean it. Okay para lashai 8 baje, 7 baje, 5 baje full support ïa pha tlo om to. Kumta men pha. Wow, wow, Laura beit te. Wat leh kai, wow, Laura full support beit to, ngin leh full support beit. Ngi ron support leh, mynta sngi ka dei katno tarik leh. Katno tarik pha pynlehkai tu tournament free kynsai, ngan mut wan join lang na ka mynta jong pha leh. Katno tarik pha mut pynlehkai, ong mut 500 tyngka dei. 500 tyngka ngin lehkai ka redeem code jong u kynsai leh. Lano sha kynsai ngan tu, wut wut comment ïa nga na wut ngan batai lem ïa kine kiwei leh. Kynsai dulu. Comment wut phong. Lano leh, pynlehkai leh. Kan pynlehkai lano katu ka tournament leh. Ngan send set haduh 10,000 tyngka tlo mo. Da pha send tang 5 tyngka la biang ta, men kam ba haduh 10,000, da send tang 10 tyngka la biang ba kynsai na mynta jong pha te to. Men kam re men send bun, 25 tarik ngan pynlehkai. La, ta. 25 tarik u kynsai un pynlehkai ka redeem code ba 500 tyngka dei ka free mo. 400 ne 500 la kynsai to, jubab la jong tu la. Ala klet la kynsai ong mno. Okay para kumno ta la job wan job la. Sai lem ta. Kynsai. 5 tyngka bad 10K point. Le bai. Le bai. La shu ong le tu tu 5 tyngka bad 10 point le la shu riw le. La shu riw le ne malung le pang style le ne style le. Wat lehkai ïa okay para. Ne de, dei para jong no, tip shu le, para jong Maheh ne Malung ne le ne. Jong Malung trai ma, i khun Garina sdat le bren ne. Ha la ja. Ap, ne kumno ka stream. Pynlehkai shuh re ne boss. Mynta sngi pynlehkai shuh le bai mon, pynrematch lashai le mai katu ma, namar mynta sngi la bun ba kwah lehkai. Para jong kynsai, oh, jong kynsai. Te kata i doh lap le, le kum lehkai rong i doh lap amai glue le. Peit le, show i dang movement le. Ngin pynlehkai lashai le bai ma, 7 baje ma. 7 baje ngin pynlehkai lashai ma. Hello, tla, kynsai jalap. Welcome to my stream, kynsai jalap. Eh, ngi te kynsai te map eh, te map eh le. Eh, ban jop. Mana? Mana? Beli um ta. Kynsai, come one versus one. Malung bad kynsai, support lang ïa phi boss. Support lang lai berkat nah. Ora la, u kynsai te mynta sngi te shu tim si beit trai mynta sngi te. La dom u kynsai ba shah ban na kau la trai. Bad sngew ei re mo, tla, sngew ei la bai mo. Ha ka comment, phi lah ban comment katba phi mon, ha ka comment de bai jong DL Gang Gaming phi lah ban comment katba phi mon. Ym don jingkhang, ym don pkhang. Phi lah ban comment beit, kynsai at Malung, come one versus two. Ha, kynsai Malung, come one. U Maheh la kot ïa PCR ngan la marwei le, kynsai bad Malung. Leh kumno, kynsai bad Malung le. Ngi leh don bor kumno le, kynsai bad Malung, ong wut. Ngi leh kumno. Nga tip ham khang re te. Tim hi ta chol kan sa i lai. Bermuda mynta ïoh lang. Bermuda kan ïoh lang le. Mynta ngim pynlehkai Bermuda shuh re. Shi game ngin pynlehkai Bermuda, ngim pynlehkai shuh re mar sien. Da bun briew man te ngin pynlehkai le. Chol. Nga ïoh Kynsai bad Malung ngin shna da ka rum ba kaba heh ngin pynlehkai Kynsai Malung. SK VS Kynsai. Kloi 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 to. Wan noh Kynsai bad Malung ma para YouTuber. Para YouTuber dei. Kun. Kun he? Kun he? Ya. Ngin peit DS ban jop. Sap. Kynsai noob ha. Hap leh ai lehkai Kynsai bad Malung leh mynta. Un lehkai u Maheh marwei arngut i Kynsai bad u aïu ma. Maheh marwei Kynsai bad u Malung. Ngan na. La ïoh para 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 para. Jop ra. Jop ra. Beli da shing la khang dukan em. Beli na shing ke. Yang lagi sa wana. Sa at mo ngan leh ha game, to at phi u tu Kynsai mo, na rum roi mo. At nga u Kynsai, sa at u Kynsai Malung, SK Malung Maheh mo. 1 vs 2 mo. Nga bla, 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 bla. Tu shu se, mano kata kynthei, samla pha. SK. SK at nga mo. Ai u Kynsai bad nga. Ap sha leh bai mo, ngan pynlehkai sha u Maheh, u bad Kynsai, bad u pa, bad u Malung. Don kynthei leh bad pa. Kynsai ultra bot. La wei jong Kynsai ultra bot leh mynta leh. At bad Kynsai, nga don friend bad DL ne, boss. Ai inspector ïa nga boss. Ngan peit. Ngan peit na stream se ngan peit pyni ba lehkai Maheh 1 vs 2 bad jong Kynsai leh. SK at ïa nga mo. Em ngan at ïa u Kynsai ke ngan at ïa u Kynsai sa at u Kynsai u SK leh. Ngam treh re lehkai bad ki ultra bot. Bhai sahab. Di to su se. Ya sawan ngai. Tol. Na na. Na. Wan bad nga. Mu wan para marwei. De para marwei. Ta ngin sa lehkai para marwei ta. Ngin sa lehkai para marwei. Bun ba bru beli sini. Ke para samla ne i para ita. Maheh de, ma chikli personal men la na uni na dungta le. Maheh menjulong le. Mar kaju kaju le ka Malaysia le. Maheh, wat le kai, Maheh, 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 Maheh. Okay para ngin peit kai u last ïa gameplay ïa u Maheh la ma. Ïa u SK Maheh, u SK Malung bad u Kynsai la. 1 vs 1. La at ïa u Kynsai ïa tu password ngan join. To at phai Kynsai kan ngan sa shna ngar kawei ka room ma 1 vs 1. U password ngan buh na mynta ïa pasiaw. Uwei ar lai ma, ngan shna ra kawei ka room ma. Malung bad u Kynsai, bad Kynsai la. U la jop u SK, okay para la. Ai shuwa ïa nga Kynsai vs Malung, oh, ngan ai u Malung. Cho. Shano, shano. Kesusa. U thait nga. U password dei wer lai ma. SK Maheh bad u Malung. Oh, bad Kynsai. Chuse, sawan nga ïa dang leh ïa. Ba kumne ba i shynrang suda ne ro. Khilai bun ma bro. Ong ID room. ID room dei 516555. 8701. Hano tu Kynsai la. Ah, Kynsai la shaban akaw la Kynsai msha la mnate. Eh, Kynsai la shaban akaw la la. Bong redeem code 1000. Tate la dei. Lok tu mo kata. Eh, hello boss, new subscriber. Khublei shibun la ma new subscriber la bai, ngan pynleh kayu Kynsai bad ïa la ma. Okay para. To kai se. Kai se bok. Pejang clear clear Malung. Start ïa Kynsai bad Malung. Te comment mano ban lah Kynsai ne Malung na. Amen dit tok ngan leh ka lang ngan off nga stream da dep kane stage game. La clear, ka clear, ka clear to, ka clear ma heh to. Last game kane la ma heh ma, second la shai ma. Last u Malung bad u Kynsai la ma, ni peit u Malung la ma. Ap me, last ngan leh ka lang ma nga ro. Um, lawan um. Oi to, last kane la, second la shai la. Ngin leh kai last mynta, last kane la, last la ka shai ma, namar nga blei chei ïap briew la, namar ba ïap briew shnong, ngi ïap briew no la, ka daw ma la bun la. La shai rong stream dang shipang la, namar ba ïap briew shnong la, ka daw. Ooh, bhai, sap la Kynsai, la ïa sak la Kynsai. Sap la shaban akaw ong Kynsai la ïa sak ïa Malung. La ïa sak u Kynsai ïa Malung jute. Eh, la shi ïa sak la na Kynsai ïa Malung. Ai ïa nga shi game. Sa wan na la shai la bai mo, namar nga blei jingleit no la. Ngin sa leh kai pat la shai mo, dan 5 baje nga la, san shiteng 6 baje nga la stream dang la por. Te ngin sa pynleh kai 7 baje, leh kai tournament biang jong ka redeem code. Te ka 1 vs 1 ngin sa pynleh kai biang hadien mo. Ta u Kynsai u la leh don bor la Kynsai bot. U la use panel pam ïa ka u la shaban la, la poi bronze la. Le wat leh kai la ngam tip la ne Kynsai le ar number le. Pynta la ïaid nyup eh, la ïaid nyup Kynsai ïa Malung eh. Le Malung te la jet le Kynsai te. Awai, hello, hi tmo, hi tmo, oh, di hello ra. Hello. Ba, pa shu shna beit ka. Hadap 1K subscriber ka subscriber la jong start ra dei. Bun ba le account Kynsai do lap ne. La shu shna beit ka kyrteng jong nga, kyrteng jong no le. Style ne Kynsai, ne Kynsai ne, la re ne. Barit, hello, welcome to my stream, Barit. La slem la, miss Barit lem. Nga ruh kwah nang le boss ban use panel. Kwah nang ban use panel. Ban leh kai solo nga sa buh la shai, la shi sngi le mo la shai ngam la por namar ba ïap briew shnong. Te nga sa buh la shi sngi hapoh ka stream jong, hapoh ka status jong ka ayu ma, Instagram ma. Nga sa buh ka panel ha Instagram ma, ka status jong Instagram sa buh panel ma. U la ïoh Malung la shiraw la Kynsai la riwit tu te sa ba ïa sak la Kynsai la, la ïap wit tu te Kynsai te, dang ai lad la Kynsai te. U Kynsai u dang ai lad la brother, ta ka daw, wat leh kai. Last game, last game, last game. Mar shiraw ki la ïoh u Kynsai Malung bai sap, wat leh kai. Pra ba bot, pra ba pro na te. Lashai 7 baje ngan pynlehkai biang ka redeem code ma, dang la por kata ruh dang on stream kloi, ïa long ba ready. Kynsai noob. Ah, Kynsai ba noob na, Kynsai na ba dok lap ah, shu use panel lem, ïa la shah ban leh ka rank ruh. La shah blocklist ka rank ruh, pynmut lehkai biang ne kumno boss. Em lehkai na lashai ma, namar nga hap leh ïingap briew leh bhai, te kata mynta sngi nga hap leh ïingap briew leh. Ka battery, 80% la. Peit ïa u Kynsai leh. Oh, peit ïa u Malung leh. Oh, peit sa ïa u Malung leh bhai. Kumno peit ïa u Kynsai. U Kynsai use panel leh bhai. Lehkai shi gil nam na na. Lehkai shi gil nam na na. Shi gil nam na na. Shi gil nam na na. Kynsai lai thleh, Kynsai thleh, kata. Wat lehkai. Malung, kawang ba ïa Kynsai, wat ju ai lad to Kynsai tu bra. Oh, wat ju ai lad Malung, oh, kawang ba Malung. Ngat ai shah Malung le Kynsai ma, mam shah le Kynsai, ai shah Malung le. Nga te shu wan like tang ïa ka stream le boss mo, dang duna to ram lei lei le barit mo. Tang ba phi wan support lam lei lei. Mano ita ba ak pro le? Mano ita ba ak pro? To bye bye pha to sa ïakynduh lashai ma ma heh ma. Oi. Manga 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 manga. Me la dih nem to ka mana? Me la dih nem? Ai spot na text. Pan na badeng sana Donald na. Ai spot la, ai spot. Malung. Oh, peit sa Kynsai la, Kynsai panel, Kynsai panel la shaban akau la, la shaban la. Dia la. Eh, Kynsai jalap. Buat le kai Kynsai jalap, dator. La shaban akau ra pasusur ha. Tala kena shah pynïap na Malung nun mane. Wan bias wan Malung ra shah pynïap. Ani dang ïoh Ricky Kynsai. Oh Ricky beiñ ïa Malung le, kam nam te le. Eh Ricky beiñ ïa Malung le. La shu met ne Kynsai le, Ricky beiñ ïa Malung le. Bong panel ra kawang dum dam le Kynsai le. Kat panel ra le. Oh, shisha, Kynsai le tu. La le tu, Kynsai da lap la bere. La le tu da kam phi pait le, Kynsai da lap le. Ha Malung te la jot le, te la bak le Malung le, jibin. Kynsai bot, em phi pait. La le tu le ne Kynsai le. Mi bang re le movement ong Kynsai le. Kynsai bot le Kynsai. Oh, bot Kynsai. Ai lang. Eh, sa le kai lashai. Ai ma, kiba kwah le kai sa le kai last ma lashai ma. Ai last kini sia le ma. Ngin sa le kai lashai, bad ka Redeem Code ngin sa le kai lashai, ïa lashai ma. Namar mynta sngi nga hap leit jing leit sha ka jaka ba nga hap leit ma. Oh, Kynsai la shu ap, em phi pait peit la jan ïap na Malung tar la. Del tlek, kini Kynsai tlek. Balei bro, phi kloi. Mynta sngi leh bai ba nga donkam leh te ka daw. Oh, Kynsai la shu leh leh, te Kynsai mai la. Peit ne Kynsai da lap. Siat em phi pait leh. Siat em phi pait ïa Malung leh. Eh, Kynsai leh sa ba shaban ka rang leh, ba ak leh ïa ka. Oh, ni. La leh beiñ leh ne Kynsai Malung. La shu leh leh ne Kynsai Malung leh la bong. Do lap ba leh Kynsai leh. Mo boss thiah suk. Oh, ta phi ruh ba dei sa thiah suk to. Nga te ba ïoh thiah ba du shibit, shi baje ar shiteng lai baje sai. Kynsai bro leh dolap ïa Malung, Malung mynta ka sngi la garam la. QBP shi khlieh ba leh tu Kynsai mar shiliang. Kynsai bot em phi pait. U bot ke. U bot. U la ting ïa Malung u Kynsai te ka daw siat em phi pait. Da ïoh sa Malung shibit ka em phi pait te la jot. Oh ni na jngai ba ani Malung leit siat ka na jngai ba. Ha wai behtong Malung beh. Nam behtong re te Kynsai pei pynlait ïa re. Ha wai. Te Kynsai te la leh palat leh Malung mynta leh shim Kynsai leh mynta shu. Oh de WM shim. Malung de WM kan. Leh bai sap i leh kai prize tu bar tu da lap meng bai. Oh, em phi pait. Ai, em phi pait bai ka. WM. Hello boss, welcome back to my stream. Oh, welcome back bai sap. Sa ïakynduh lashai la Jeff ma, namar mynta sngi te ym lehkai shuh last channel la. Ba pynlehkai u Kynsai bad u Malung la. Namar donkam leit jingleit la bai te ka daw. Namar nga donkam leit jingleit la bai mynta sngi ma, sa pynlehkai lashai la ma. Sa ïa wan nang kloi lashai ma. La on slam boss. Oh la dep bad BR la dep bad ka. Lehkai 1v4 ba la dep bad ka 1v1 la. U ne Kynsai te leh la shu leh leh Malung leh. Peit leh mai lad shu te leh. Peit leh la bong Malung te leh la jot leh mynta te. Oh ni. Peit Kynsai te leh jingleh bad Kynsai peit. Peit, peit ïa u Kynsai, peit ïa u Kynsai, peit. Oh, nang shah pynïap na Malung. La leit shim em phi pait Malung la sdang pa. Oh, la leit shim em phi pait Malung. Balei boss mut off stream noh. Hap leit jingleit la bai mo. Nga hap leit jingleit la, te ka daw donkam ban leit jingleit la. Ngin sa don ka por ba ngin stream miet noh mo, mynta te ngam stream miet la bai mo. Namar ngi dang donkam ban leit jingleit sha la, te ka daw. Da la kut ka kam, te kane ka kam ba nga trei, te sa leit stream miet mo. La ïoh sa u Malung ïa ka MP5 la, riki beiñ sa u Malung la, la re beiñ. La re beiñ u Malung la leh damki u Malung mynta sngi da la leh damki. Mano tu? Mano, mano ta, mano ta? Only chlok, chlok kyndit. Ha, apa kyndit mynta tu pym ïoh game shuh re. Oh. Hai, bro. Bro. Ngam mo, bhai sahab, welcome to my stream, brother. Mynta sngi ngam pynlehkai shuh, pynlehkai biang lashai ma. Mynta sngi la kut te la bai. Bra wan ko lam jingshai. Oi bro, oi, oi, welcome to my stream, brother. Ma tang sa pynlehkai lashai ma, mynta sngi pynlehkai shuh re. Ani job kon sai lek nam tu. La riu. La riu, me le, la riu, me ske Malung le, la ïoh MP5 re dang leit tur ajan te le. Oi, Sokmo. Wow, welcome, Sokmo. Kine sia ki bun account le. Ki bun ai fan jong nga ki bun kon kliang account chung cham chung klam le. Balei ïa huri hura du tata le. Balei gupta. La dep like mo, Sokmo. To, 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 to. U phai bun account pngar le. Okay bro, one vs. Ani na number phone snan le tu sen dei shu le ba kop bro. Ade, ske Malung la jale beiñ le Malung bite. Oh, leit na ïing Malung, leit na ïing Malung oh. Ri beiñ Malung, ri beiñ. Ai lat re Kynsai, oh lai i le Kynsai. Lai i le Kynsai Malung. Ïoh le kai Sokmo. Mynta sngi te mynta shu la bai, mynta off noh, kane last la ma. Bro, to hak. Nga sa buh ka Instagram jong nga, sa buh hapoh Instagram lashai ne la shisngi, lashai nga dang donkam, te la shisngi ngan buh status ma, sa ïa download ma. Hapoh Instagram ma, sa ïa download. Sa ïa download ha Instagram ma sa buh. Hapoh status ha Instagram nga sa buh ma. Ha ka status nga sa buh la shisngi ma. Ne da nga ïoh ka drip line lashai nga sa buh da ka drip line ba ai warik ma. Nga sa ai da ka drip line lashai la ma da ai tu Eric shibit nga sa buh drip line shibit miet ha status na lashai ma. U Kynsai te la la shu la la. Peit beit status ma jong ka drip line ma. Balei boss ki la leh kumtu. Kine sia, kine sia ki leh kai funny la, para YouTuber de. Kine para ba dok lap la kine. U Kynsai ruh ba dok lap, Malung ruh ba dok lap. Mi leh kai para ba dok lap de bai. Malung la trei shitom la. La bong la kut sa ka zone ruh ki la ïa te la bai te. Oh, ni te Kynsai le te ma ba le. Ruki sha Malung ai. Oh, la bong. Be, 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 Malung tu por. Be, sa Malung tu por, ba la ai keluar. Mana da jop Kynsai la kut la game. Mana? Bong Kynsai la kempar le, wat le kai kempar rang shaban le, kai rang ruh. Ak ïoh sakar bad penal le, la kai penal la, la bong. La bong, la bong Kynsai, la bong. Ani, spray Kynsai jong ngi, spray Kynsai. Oh, la jop Kynsai la. Kynsai la kai lashai la ma. Tata, bye bye, good night. Sa ïathiah suk ki ba dang don ha stream. Bye bye, bro. Ngin sa kynduh lashai la ma. Ha ka Redeem Code ruh ngin sa pynlehkai lashai. 12 ka dur se text. Ta, ta, ta. Ngan sa text. Sa bye bye lashai mo, ngin sa kynduh lashai. Ngin sa pynlehkai lashai mo, ïa baroh khoit ka stream, ka Redeem Code ruh ngin sa pynlehkai biang lashai mo. Bye bye, sa kynduh pat lashai mo. Thiah suk, thiah aram.